Uwei u briew u la khlad noh ha ka jingïatynrah kali kaba la jia ha ka miet synñia jong ka 20 tarik Jymmang ha Umroi Nongrah, Ri Bhoi District. Kane ka jingïatyngkhuh kali ka la jia hapdeng ka trok hynriew shaka kaba don ïa u registration number AS01RC3530, kaba la ñiah da u Teining Parein na ka shnong Motyrshah, West Jaintia Hills District, bad kawei ka kali Maruti Alto K10 kaba don ïa u registration number ML05S5217, ba la ñiah da u Donald P Syiemlieh, 25 snem, uba na ka shnong Demseiñiong, Mylliem, East Khasi Hills. Ka trok ka dei kaba kit dew bilat kaba wan na ka thaiñ Lumshnong, East Jaintia Hills District, bad thmu ban leit sha Guwahati, hynrei ynda haba la poi ha Umroi Nongrah, Shillong Bypass, Ri Bhoi District, ka la ïatyngkhuh markhmat bad ka kali Maruti Alto K10 haduh ba kan da prap phom bad khlad u nongñiah.